Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai phi baro kini long ki khubor bamta kasngi. Ukartang ka Voice People Party na ka umsning constituency u Dr. Ricky AJ Singkon udan ka jingkermen ka baskem kin sngoto bhashano banpai khmat hagane ka election ar hajar ar phulai. Utei ukartang haga jingekran haga jingelang kabala long hayo nongpo men haga ar photrik ukala lingkon. U Dr. Ricky utrang bagi paidbah kin ai jing shania ya u bo unong ukartong jing kasur u paidbah namar ka jing sha yu rot ya ka hok long trai ki jat ben riu nyotrem. U Dr. Ricky kum ukartong na umsning constituency unpej unkmi ya ka jingdon kam jengkari ka jat ben riu ya ka ba unyeng na ka seng VPP jong uba Arden Miller basayoman. U Dr. Ricky AJ Singkon u yathu ka seng uba Arden Miller basayoman kaladep yo jing ithu na ka election commission ka di India bat u symbol ru ladep yo ka syong satang ban pynbna paidbah do president rangba hi haba pinsngo haulat pathai khubor. Ban pynbna yo symbol ka seng VPP kan lum da ka jingyelang ka bahe ka ban long Smit la arhui terik u kalalingkot yathu ukertong ka umsning constituency. Paidbah pai nama paidbah ula dua jingkremen Prinsipun IP Dr. Ricky Singkon dua pelong IP ba poi saya macam politik ni kan Prinsipun ba yaki jingkali ke jong pi daga man sim ka bas ngokhia ba komuta u rangba balaya bon kliki snam khamtam haga jing shakri ke jongai ki khon samla hagaban ayaki yaka jangnang ring start ngai ke ka bangai i pat kalong ba hadin bakiladap i ke jing pule ngai i ba ka lawai pada ka jongki kamlong kalawai kaba ai haki ka jing kermen oh kimi nak adin ka jing pule da ka man sem ka bas ngok kemen bakila dep ye ka jing pule kila poi syaka ka thong ka jing pendep ye ka jing pule re da dei pat ka por bakin yo ye te ki kam bakin seng pat salai jong ka mo panya bandrong pat syakawai pat ka benta juga jing em jongki kai ka mengasyam ka long ba ka long pat ka badum tebat habap hai syaka jing shisha pat bu ka jing kali komo brio oba persang banwat yaki daw balai kalong kumne asyam pakawai ni ka daw hi kalong haba hakata kari ka bapahu mo ngidon habreng ka jing kerdo ngi kerdo ayu wei ni ka jing kerdo kalong ngila kerdo yaki brio kinong yalam ki badon ka jing ijngai kinong yalam ki bab snothu ya ka jing koridor jong ki khun samla ki balong kalawai jong ka jatun riu ka jongi tade nomor ka degata awnga i ba kata ka jingkerdo jong kita ki riu ki bangila jihit banlong ki nangelam ki nong prat inti ki nong sandur bangi i ka jala jongi kita kimdon shu na sngo ba kum uta ubriu na mi ken nomor ngadon ka jing ijngai bat dei nomor ka degata rengkat ke bi ba Arden ibangai i wei na pengkan diap nut hakini kisngi ki por ibangai sasyem karai bangan ai ka ketika mon ka ketika diang yi kita kini ke daw ba ke bangai sarai ban mi syakmat ba hagane ka kenti ka mentah karoi ka par ka bakomno ladar khem don ki nongrim ki bas khem ma lada ki nongrim abangi kren spang karoi ka paru kem dei ki bas khem ke barok kendong let ai te kumta karoi ka par nyam la ban len kalong ka badon kam tangba shwa bangin kenti ke siki kedan ki bakam shalor nyapan pan scam ya kinong rem ke dai ki ban scam kita ki bang squat ban ki jubab jonga shafi ba oh shisha kai ka ba phi ong ma phi long shisha ke jingkali ka ba amdei tang ma phi ba bon ba ki phat ba ke kali ka ne ka ju ka jingkali shano utau sambal namar ha ka election hi ngitep mau sambal hu long way uba ki brew ki itho ye ka party te kum ka party ngi ai ngot ublei bangila yo ye ka registration what happening ki bon ki jingyat nanti ki ba
but yo symbol ru mentang ila yo but khot ye ki paidbah ngai wer ki paidbah banwan la shai ka sngi hapo Smit hagabangin sapan pna paidbah o e tau symbol but yo phi ki lat pathai khubaru ngai wer snow hai phi la shai khat arbaji hapo Smit ngin sapan pna yo tau paidbah uba nget scam kom baki angnot ki paidbah gen yo tip yo tau symbol jong ka voice of the people party ka VPP aga sngi ka la shai